Lengba juga ni ke video ngani kai pi kumno ban play ka YouTube lada ka YouTube app kamla shu ban support ha ka smartphone ko jong pi but nya kani pidon kam ban let na web browser nang ta sa type ya ka YouTube but da pi click nganong ye pi kan yaram hi show YouTube app lada pi lada ban install yo tu app henry na ini bentai ban naneng lada pi pidon kam yo Chrome pi la ban let ya ka desktop site but hadin nang ta pada pila ban yoi ya kar komlong jongka kumba pawa ka desktop bat nang tasa type ya ka address www.youtube.com bat hang ni da piwan kasami ka homepage jongka YouTube bat lada pi ko apat ban page kum ha ka komlong jongka smartphone pila ban unselect lane ban deselect ya ka desktop site bat hadi nang ta pinsa yoi kar komlong jongka kan long hi thik kumba long ha mobile app jongka YouTube bat hang ni pila ban wat ya ka video ka ba pi sontanat ban page kala ban long ka jingruai ki short videos ki film bat kum ta ter ti kani kalong shibanta ban yarap ep ban sngotho ya ka kom kit jongka phone ko jongpi bat phim de ban khuslai la phim la ban install yo app la phim la ban install yo app ru ka ba kong san hi ka long ba phim le check website jongka bat phila ban wat ya ki video ki ba phi kwa bat ki ba phi don kam namar kan hi kan ban sting ya ka kom long jongka phone ba phim don kam e ban bu ya ki tu la da phim don kam ti paralok paro ngakarmen ba phi tanat kan ni video wat klat ban kersan yang ni ka ba phi like phi samem shiki bai bat khamtam e ba phin kersan ni ka por ka ba phi subscribe kumlesh bon